Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden jong ke Amerika Donald Trump ulaong ba ulapan kre ban sedang biang ya ke jing Ther bom ya ke Iran Lada jia ba ke Jingiakren ki ban sawan kimla banyak caprang ulapan scam ba dan porshu ban penjelan ya ke jing sange thma bat kateran habakren ha ka squad box jong ka CNBC lakali ya Trump hatu sedang biang ya ke jingaki Lada ke Jingiakren ha Islamabad kam Seisoh hoot ngakmi lenti ban Ther bom namar banga perkhat bakata kade ke jinglong ka bakham ha ban le Henry pitip ngilapan kre ban le ngamut ban ong kisipai kidang thmu ban le lo ong Trump habakli hatu penne ya ke jing sange thma Lada ja bakadon ka jing ya chaprang ha ka Jingiakren hadin bat ke Iran Trump ulakdo hoot ngam kwa ban le kumta ngimdon por hadu kat ni ulaban rap baka Iran ka don kalat barki hap Jingiakren kumban chupen kan mau ka jing sange yasiat hapadeng ka Iran bat ka Amerika kan kutno lasai ka si balang kumta ka US kalapha biang yo Vice President JD Vance uban sakmi menta ka si baar ban let sha Pakistan ban beteng biang ya ka Jingiakren Ïasuk bat ka ri Iran